Ka AIR FM Jongpi, sesisian pat ka piliang sengobhai pi barok ki paralok nong sengap, syakasan serial. Syakalasya. Ka AIR FM Jongpi, ringkat ke jengetrelang ke Vigian Prasar Noida, ber ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Hakani kapor, ka priang subhai pi barok ki nong sengap, syaka science serial Syakalasya. Minta kasengi, ngin pinsengau sepi ya ke benta ba arpun riu, ka bala ai kerteng, ka jingjeliu ke jingmut jing perkan. Bat ki benesim benta hakani ke program, kilong iban kerjaan karnayor, I lamprang senginong put, I riju dia renga, bat I roserin dekar. Ya ke skript, la pinbit pinbiang du Dr. Manas Pratimdas, bat u Dr. BK Tiagi, la pinwandur cekaktian kasi, dari Richmond Karluki. Hakani ke benta ke peminta kesengi, ngin yakren cepang ki bedai bat ke machine learning, bat ke deep learning, haka artificial intelligence. Ngini keren ru sapang ka artificial neural network ka ba penlong ye ki nongrem jong ka jing start badon haki machine hakini ki sengi ki bementa. Udon uwei u robot u badon ka jing start u bala mensaw ringkat bat uwei pat ubreu haka jing ja accident. Yakini baro ar labu haka wei ka hospital. Hindrei haka step ka bubuat la shem ba baro ar kilaja. U engineer badai kami yaka kam banchina yu ni robot uloong ba ka ba pela kalaja hakata hakaba ki khot ka learning process jong ka machine uni u robot udon yaka jing start banri kenang ba unla sumar ya ubriu bala mensaw kani ka kana wat la kadai ka basumudur hindrei kidon ki ki basisha halendet jongka kenang banla ban sngotu ya ke jing mayan badon haka. Di bentip susu cepang kani, tu mentang ini sengap ya kani ke science serial. Di badam, menu piwan sini sya shilong mo? Ngawan men syam tayo pikang. Dewa kum tadap hin sa aslam ni kum lo syane. Ngatingan sa menta bro si benai pi ba. Menta tinga syusyum syuti pi namar khlem yo awani yang la khamslam. Pidan sya ame dabat amba. Hoy manda. Ari u banda makhlemi I senudan. Li camping pi menta la artayo am. Kemudian slam mo banwan. Hoy. Ta. Ti hakapot perpiwan da kaling sunte ki perking ba amba. Hoy ken manda. Hitam ni am ngiling ha bandang na ki face shield te banyadana ki jing sapriang niu knyang jing pang COVID-19. Kisha tangi ki ba la da shimtika dam. Hoy kang. Ka sunat ba kata ka jing tre jong pisha ame daban. Kasutanat ba pi manda. Ngimat bet yaki iki batmai man la kapor. Ti pitre ba ki robot amdai. Hoy ken manda. Ni ngaju sunat bahaya ki bedai bagi robot. Kum tama. Ti piru pila ban pulia kot bha. Mat pila ru ban tre hakalan ga bayade bagi robot adian habun. Kadai. Ti ba ka batmai tam ka ba phimat ka bayade bagi robot ke kata. Kadan ken ka wi ka jingja ka phala bha. Ladan si sien ha ka wi ga jingja ba wi ubriu ba wi robot bagi ya thia hospital lang. So pala de ba thia hospital robot. Hoan. Tang ba kadi ka baja siapan. Laja iyo mo dam ya utaw roban. Nakata ka hospital kila phone si teng miet ya wi engineer. Utaw engineer udah ubah sina utaw robot dam. Hoat ba.
Banda sya akhot u doktor sedang miet ti. Sula ban mudur namar ba kakam kadawa kum ta tamo. Hoi kan. Hendrai banda sya phone yu engineer sedang miet ti. Ampat ju kham yu asngau phi. Hoi. Tang bau la sya phone si sya pada phi. Wow, kakam ke KA kata tamo, dap. Ulah ban Lech Hospital namar ba udan we robot ubla mensau. Bar ulah ban Thia Hospital. Thia hospital u roban? Hoi. Ni ngampat ju kham yu asngau kum kata menurut tiba. Katakan tambah kadai ke basi syapan. Ti ui kum no mo ba un tharai uta u robot hang ta jing Thia hospital. Kamet utau ruban ka ikum ba Thia be ubrio kum mangabat mapi. Kelajak you modam bola poi kum ta hospital. Ba phin da tip tiba ka kambo le kadai ke ai ka bamla ban mudur bakan la ban long. Ban dali ki brio tengah try kanum la ban long hiru. Kata kamut utau machine heng mo ban ong u robot ulale kata ba. Hoi manda. Unjen dala pendam da ka ba job ya ta ka kam. Lim da dei baka decision forest kala pulam na. Te kata kamut ba kliadan haklau. Habang ong ka klau hang ni kamut karukom trikam jong u bala tip kum ka logic system. Kala syam jing ban lap ya ka ta hadien kata ka jingja. Kata kum kran jong phi te badam. La sngau ba kadai ba thek shphang tu ka artificial intelligence te phi. Hoi kadai kata kan kang. Uta ubri pat bla mensaulang. Udah idon jikermen neem ban em. Mari apet ki doktor ha hospital te om idon jikermen shu phi ba. Ka khli kala mensau ba. Kala bandai ke jing mensau ko jabi ma. Ki doktor ha ka ba meningkong te ki ong kum ta kan. Ya kita te kilapo hak ICU ne ka CCU mo ba. Manda. Ki bu baik la ka jong ka kamera. Belai ko ba kim bolang ko mabu ya ki wiki pagi pashitom jur. Kila liak nang kum ta kan namar ba ka don ka ai ka bari te ta ka daw. Te kata ka deka. Nalor ka jing sumar ba ki juli barabor kum bale ki we kila bu khnang la ka jong namar ba ki kwa ban le ya ka jing wat bania kan. Wat bania? Ya kamet ubrio. Ki bahayang pat ki ongkum no mo. Bandalap ya ki bahayang te kinjen dala yo ai ban ya menjur bat ka jing soy ya ki kon. Haba ong ke jing wat bania ne ke research. Kamut em dak bakin le ke KA ke babu jing ma. Pi ba ki klem tmu ban le kum ta. Ka jing wat bania kamut ban le ya ke ai ka ba khla ya unong pang. Kata kamut ban le de kiru kom batmai em ba. Hoan. Kin persyangan ya ki lat sumar bam pat juk ham le. Henry ki ban ai pat ka jing men toy ya tau nong pang. Ki jing men toy kum ki ko ba. Oh, ki buan ba pi manda ki jing men toy. Tang ba sulungot pi. Kata ke hospital kalap kum you number phone jong tau engineer mo. Hitep ba. Na rendang jong tau roban lalap ki jing tip badan kam. Na kata ka daw lalap ki ki nong snai tau roban. Bat nata ka daw ki sala ban phone ya tau engineer. Kamun shphang ta ubrio te kim shim la yo jing te bi ai mo badam. Kong. Ka dot khmat jong tau ubrio kala men saw ba. Omla bande ka facial image na internet ru. Hadu kata ka por ru om shim la ban tip sigi bahayang jong uru. Ang ni ti asal kumba kawat benia kelas sedang lupa ti. Hoan, kajing kmi benia kelas sedang. Udan we ubrio ba syong ha ka kor komputer ha kendang, uba pen kre ki kor kislah halor kajing kmi benia. Kamut baki doktor ru ki dan bungut kan mo. Ha kata jing sumar ba jing wat bania. Kila dan laingut kong ki doktor. Yau tau robot pat kilaran o syakar khana ba. Ha kata ka por te kala de siteng miet te manda. Lak jenjar mo bandrak ru kat tapur. Hoi kan nalor bala siteng miet. Bat nalor ba ka karkhana kadang dan hapo kajing maraman. Bat tangga jakaru omdan. Te kila liak kum nopan. Kita kila subo ka wei kajing kerpat ha kata ka hospital. Bat kila pan jing bed ban bu itau robat sa arsngi ha kata ka hospital kan. Oh, kamut ki sya mo. Hoi kila sya kong. Utau brio belum mensau jur te along kum bayap ki thiet hi mo. Hoi kan manda. Ki thiet digi benta pa kong san bha phi ha ka met ubrio. Klem ki thiet ti. Anom la hi ban ya so ni su thu ki ai da ka sni do mo. Ka dei kan ta. Tang ba ngala ju i te phi. Babun sien kani ka biya dei ba ki thien. Kapan kulmar ba wa di sta science ru mo badam. Ka dei bha kong ta ba phi oma phi. Hitip ka nervous system kan ka dei ka bakalan bat jenjar bha ban su thu.
Tila ne ba ban shnaya ka nervous system ba kham suk khindat ban bu pat ho robot. Takin manda ban syukran ti kasngo kumbasung Hari indah alih sisah ti kali ka ba pi mah. Fitem ki khana puli engineering basna roban ki haban rai pha kanu ka benta jong kita ki thiet ne ka nervous system ban bu bat kanu ka benta ban berat no ru Ni kata te ka basung kulmar bha phi. kasngo kulmar ken manda namar ba ki rukom tre kampat badan ho roban ki di ki barat bha bat ki basania iwei pan bat lada empet bha ti kanwan ra ya ka jing sngo kulmar Ngalak jiyo peliteng ti dam. Pagdala persang ke marsina kita ki artificial neuron ban punya so ki haki robot deh. Oh, ki dan bun bha pi ba ki journal ki ba thosh phang kata tang ba ki ki ba I kumba ila ban long hakas pa snam balalen kimpat urlong setia ha du mentaru Tiya kini ki bede bakata ka jing start ne ka intelligence system ho robot. Ki hap mantap ne ki ailat bu robot unang hi ne. de sutanat bha mandai ta rukum kilizong phi kapin isi sha ba phide ka wei ka khna ka ba prakhat jali ki kata ka ba kelima phi kan manda kade ka artificial neural network ni ka ANN Kani ka artificial neural network kadon jadi ba ka jisutu balong kumba trikam kiti ni kumno dam. kalong umta hawai ba kani ka don jinga dei bat ka jingtei ya ka jing start ni ka intelligence Te ka la tharai ba ban long. Ba kan sapoi ka por bakini ki machine kin satam ka jing start banya ki breki basna ki. nga tingam tharai phi bakan poi sedu tau puat kan Tang ba ki robot ba kisna man la kasnam. Kilong ki bala khamba hi ha ka jing start om dei dam. Hoan, ngila nang snai ki robot bastat man na kasnam. Tama kamlong phi ka basok bakini ringkat ni tam ka jing start mani ki brio. Piong ba kimla banya ringkan. Hoan, kinum la phi. Kumno pan kidan ki robot ni ki machine bala banya kun prasai ki brio ha ka jing ni akai. Kum ka chess but kila man pelle mi ki brio. Ngate ngong ba ki kam start namar ki kamla banya ki khulung basaw ni sansdem kartaru. Kalong gumta namar ba ki machine ki badan ya kata ka bor ban nang ya ki inalatia. Ki ong ya kata ka machine learning kan. Tang ba haba pet binia ate manda kimpat la phi ban tam ya ka jing start ki brio. Kani ka machine learning as ngau ba ka nang ba nang jeli om dei dam ka nang yai ka por. Kadai kan laong ba kani ka machine learning kalangam sa ka ba kham jelio nakta ka daw ki sapendan kam ya ka kentien deep learning. Apa perkhat ke jingmut bat ka bor je perkhat ki brio ti. Ka dei sisa ka ba pelapi. Hoan kadai sa ka ba da sngo phala sisa. Ngila don hakani ka perthai kumba kat tu kat ni spa hajar snam mat ngi dan pat ya ki jingla ba phala. Kidai kini ge bayarap lingi ban masla perthai mo. Hoai kang tang ba ya kini ki jingla bangi dan ru ka simpor phi bangin nang ba bat ban long ken rat halo jongki. Hato kani kamut ba ngindan kam kham jrong hi ka por ban snai ki machine ki badan ka jing start kum ki brio ne kumno. Kai ka ba ngambut ban ong temanda kalong ba haba ki komputer kila nang don bor ki ANN kila nang yo jing mentoy na ka bor rekam ki core komputer. Bat na kani ngila nang la susu ban lumi ki jing tip ni ki data. Haba kan sepang kata ti dap akan mau ba kemba bun snam mensyua. Ni pat judan ti ya ta ka Google om dei. Hoan ka Google le te kadi ka bam pat judan hiti ha ki lai post nam mensyua. Hendai dei na kani ka ANN kan balala ban dan ya kani ka search engine bala ban yo ya sibun ki jing tip. Kamut ba ki machine kila nang yo jing hikai kan hakur kom ba khamba. Hoan Kani ka artificial intelligence ru kade ke ba ngim jo poi perkhat mo ba amchwa. hoi kan manda ka jing ya kran sa phang ka artificial intelligence kadai tang ka ka bahasla mensyua. Mat ngim ju poi perkhat ba kan long kat ni kat ba ka long menta. Ya ka ba mensyua li ki khot ya ka symbolic AI. Ka ANN kala pun keladur ya kiki baru mo dam. Hoi kan Tianang no mo dam kayo mensiam kata ka ANN. Pitep kong nadu ba kut kisnam khat khandai spa prapho ka ANN kala yo mensiam na ki jingya chaprang ha ka neuroscience. Te lada ki machine kila banang hi ya ki om dan kam than ya ka jing tuklar ki priom dei. Kadai manda ki machine ki nang hi na ki data ba ki yo banlum.
Tiba ke ipat belajar tu robot badan hospital. Hoi Ken. Na du neng lek banyak kan sepang tau robot bamansau. Oh, Syama. Ni ngilai kelat dai. Pitip utau engineer kat ba udang dan hajing tray. Ladan ba phone ya un hospital. Ki phone hospital ki ong ba utau robot bastar ulaja na hospital. Kumno kata kala ban long mo? Hoi Ken kala ja shisha. Ngiklat di ban keli ha kanu kurukom mo ba kilawan poy kata ke hospital. Oh, utau robot ula di ban pendap ya ka wei ka kam bakar pang ba ringkat ba utau brio. Henry halenti kelai kendu no ya ka jing accident ka bejur ba. Uwei neki nong nya terang ula yo iya ki ba ula penkit ya ta ki match hospital. Hospital kim shim la lingo re banyu iyo to robot bela mensa. Hoan kalong ka ega ba phala. Utau robot we seriam dur tek ya brio. Hadu utau nong penkit ru shim la itu bu di robot. Hospital ru kim shim la itu mo? Mariawan ra hospital te kong kim shim la itu phi na mar ba we seriam dur tek ya brio. Ui kumadang lai post na mai ita karta. Henry onda kila pet ba kila syam badai da uroban. Kumno mo kala ban long pau tau robot ulaja. Utau brio pan baya mensau lang? Oh tau ru la ja lang ket kong. Hoan Kepasu pelas Syama kata. Te shim la dan mo bayu i kumno ba kilami no hospital ru. em ken manda. Mariawan ki doktor ha hospital menstam. Iwe inas ila maria si ki doktor. Bat ila ya tu ba baru ar kila ja na hospital. Kelamdan babana ya kata ke hospital? Kila shus ngap jar. Namar bala mana lepa ya baru ki nong tray ban on me tu brio. Namar kitat ya kini kila pathai kubor te. Kadai. Namar tang syutip kilap pathai kubor ti. Kan sepailut syabaru mah. Hoi kan. Ha ka perthai social media menta ti. Tang hapok kendiat second ka kubor kala paisa keleng ka perthai. Hatu kila don jing tep ai shpang tau brio pan. Hoan. Haka jing sisa ning kong ki klem yo jing tebi ai ru emo shpang jong un. Tang ba hadian pat utau engineer ula wa jing tem. Bat ki satem. Ba udai uba kerteng u lokesh. Utra iu pa uta dam. Uta ti utrai kum u scientific assistant pi ba ka we ka laboratory ka ba he ba. Bat udai ru we u brio. Ubadan ka jing ang nuat ban kio. Baro himo ki bakwa ban kiyo ha kanu ka kam ka perthai ba mentah. Ka ika ba ngabut ban ong kalong ba uni ubrio uladan la ka jong ka jing kwa ban kio. Ha kanu kurukom ko. Sngap ane tu pi mo manda. Kumba ars pa kilometer na kata ka hospital. Udan uwe ulum. Bat ulong madan halor jong u. Kamut ba utau brio bat utau robot kialit syata. Hoit manda. Ya utau lum na kier tawer ka klau ka berban ba. Kata kamut juk hamdon kan mo ba ban idung kata ka klau. Tang kendiat ngut e pi ki ban nuat ban rung kata ka klau kan manda. Beli ka daw yu ba. Ki ong ba kata ka klau ki don ki besen balong bi ba. Ki don ru ki jing thong balong bi. O ki judan se kum kita. Hoit pim jutep se. Kilong kum no mo ba kita gi jingtung balong bi. Ki ong ken ba ki sla jong kum kita gi ja jing thong. Kila ban tha be ki brio haba ki ya na jam jong ki. Kata ti la asngau kum usain tham. Ujung thong bujung mi bhas ni shari khasi jongi ru kan mau. Oh hoi ka degen kong. Tang ba kini ki ja jing thong lada ki dei ha ka benta jong ka do brio bala dan jing mong lupa. Kila ban wan rai ka jing men sau bejur. Kamut utau robot ba utau brio kalit syata mo. Hoi. Kila persang ban rung ya ta ka klau, mat ki kwa ban ki yo tau lum badan hang ta kan. Lagi kuali akum ta. Tipsi, langit bahu tau luam kadan ka wei ka kenjat liu, bara penlong da ka jing hab u asteroid. Kumno ki yo jing tip shpang kata rumo ba. Kiyo jing tip ya kata te na away geologist, u balit ped da ka helikopter kum basans na mi ay menshwa, bar ula pensishay ka niya. Ula ya thuru ya ka ka ba penlong yo tau robot ban kwa ban net syata. Maula ong hakata ka liu ka badan halor u tau luam, lala bandan ka wei ka elemen bampat ju kam dan ha ka perthai. Tati, la dei hite bikin ya kwalet syata. Hoan. Utau geologist ula ong dia, ba utau elemen ula bat long udawai ba phelab ha. Kata ti masukan syapi. Kumno geologist ulak barken kum kata kaktin. Kata ka ba ong mapi ba kala bandai. Tang ba urobat ha bola yu asngawi ki ktien jong tau geologist ula kwa ban len. Kum ba kwa manure ban liwat ksiar. Kata ti kala dei ka jing kwa spa phi.
Bana taka dawin kong an sa omentan, ba utau brio udi ubakwa ban kio. Ha ka jinglong beriu ti. Baru-baru pi kya kwa spa bat kapisa. Kataken ka bang amut ban ong. Ba utau brio ru ulakwa ban litwad ya kataka elemen badan hau tau luam. Kenapa unla ban senadawai ban pli ka company ban kayi ya kataka dawai. Oh, ngala sutu mentah. Kamar utau beriu la yalam utau roban. Nambar ba kidanya ke jingkwa raha mo. Hooi manda. Peleng. De hang ta mo boleh kendu kata ka aksiden. Hooi. Kum nampak kata ka jing mensau ke la ban ki hi na hospital mo. Kalau gumni kan. Lasnai tau roban ba unla ban sumar pang kamtam hakabaya dei bat ka jing let kibrio balet sha hau. Oh, kamut ba? Utau robot ukhi men mien, bat sumar hi utau brio. Hooi kong. Ulala ban pen ki imbiang yu tau brio. Ni hadu kata mo la ban le. Kata ti keladi shisha ka jing sat badan ha upi. Kata ti ka artificial intelligence kan manda. Boleh mo baru iska ta kim simla plan comeback utau robot ban long ka jing arab akalain sumarpang. Kalau gumni kan ba. Haka jing shisha la snai yu tau roban na ka benta ka tahi ka jing temu. Henry omsim la pediang ya ka kontrak badai ban yasai. Kumta la shu iya na yu tau roban. Bat haba utau beriu la semi utau roban. Bat haba kila ya aksiden. Anda kila poi hospital. Ulala ken ban sumar. Namar bala ai jingi kaya u ban lek kumta. Kamut ba utau robot udi badang doni ya ka jing sat ha umo. Hoon. Ulala ban puli ke jing tip badan haka komputer. Haka baya dai bat ke jing snaya u. Kat kata ka jing mensau ta beriu. Banda di basumar hiki doktor ti. Kan jendela simpor pi. Oh, si bun. Kam dei phi mo ka kam ka basum. Kani baro kalala aban long namar bakadan kata ka deep learning hau tau robot pikang. Bat ha baja kumta ngisa shu ngau kenden. Dia hakata ka por ka bakila ja no hospital. Kila le shei pat mo. Hadian kata ti kilai lit thatri na. Ki layalit biang siya kata ka cloud haray ba? Omsim la lap himandai ki hangta. Namar ba utau brio ru unom rat dan nuot shu ban rung kata ka cloud. Ti nang tapat kilalam ni miki hadin pan. Hoi kilalam. Mat kilalap na kawi ke jaka ba kendong ba. Kila le akum lupan dam yu tau roban. Ki engineer ti kila sim no yu. Bat kila snapen ba. Kenang ban la ban pendan kami u na ka benta ki jing temu ba. Te haba kumta kim sim la pentip mo sikit pulit. O kila pentip kan ba. Dai hadin ba kila pentip sikit pulit basalap ni ki. Ni mentati ngi osngu ya ki be phala ka ni ka artificial intelligence mo. Nang ni sa khamat lay ngin sanang yu asngu shushu ya ki ba khampala. Bat nginget bikin dailut na ka benta ka jing pha jongi. Paralog nong sngam, pilayo sngau mentan ya kasain serial Sya Kala Syai. Haka bangilapin sngau sipi ya kabenta ba arpun riau, kabla ai kerteng, ka jing jeleu ka jing mud jing perkan. Kibalay sim benta haka tuku program kilalong iban kersyaan karnayor, ilamprang sengi nong put, iri judia renga, bat i rosarin dekar. Ya ka skript, la pinbit pinbiang du Dr. Manas Pratimdas, bat Dr. BK Tiagi, la pinwandur syakaktian kasi, dari Richmond Karluki. Te kumbajulong man kasayan serial, menta katayawru ngidan yaki artli gijingkeli bengin bu cepi kinong sengam. Te hakabay day berkani kebenta ba arpun riau ki jingkeli kilong kumni. Sengap hai ki jingkeli. Ka jingkeli beningkong, an amla ban sngautu yaki AKA dekasni do limda don KA. Ngan ong biang yaka jingkeli beningkong, an amla ban sngautu yaki AKA dekasni do limdadon KA. Ka jingkeli ka ba arpat kalong kumni. Ka jaj network ayu ka balabu habashna yaki machine bastan. Ngan ong biang yaka jingkeli ka ba ar, ka jaj network ayu balabu
habashna ki machine bastan. Pila ban pa ki jubab ki jongpi da ka ba pi chupa de ki SMS shauni number kendai pran riu lai not kendai san nyeu not iwei. Sengap ngan ong biang number si sisien kendai pran riu lai not kendai san nyeu not iwei. Haba pi pa ki jubab ki jongpi da ken mau ban tho ya ka kerteng bat ka jakasa ru. Lada pidon kinu ki jing tho lani kinu ki jing ai jing mut hakabai dei bat kani ka sign serial pila ban pa di ki SMS shauni number kendai pran riu lai not kendai san nyeu not iwei. Katung la poi sekabakut jong ni ka sign serial ka bomenta kasngi kabala wan lam sepi da ka AIR FM jongpi ringkat ka jinga trailang ka Vigyan Prasar Noida bat ka State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kani ka program kalawan sepi na ka AIR FM jongpi.